Hadin bun benai ke jingdawa ban yo ya keren bat ban ya ther ya ki mat jingdawa u konrat ki sangwa u menteri rangba ke jela ula khot ya ki noilam ke Joint Action Committee Master Roll Workers Union hakamra tri kam jo u secretariat hakanno phai singi jong ka khandai trek uyayong arajar apun riu Habakran Shakilat Pathai Kubor unong aibot ke union uba kru el pariat ulay tu yo menteri rangba hi ulaong baka sarkar kala slam ban pentrai kam ya ke jingdawa ki Master Roll nakadaw ke jing tlot ki officer ki badan hakakam Shosho uba kru ulaong bau menteri rangba ula kedau bagi babun kimat jingdawa kiladap dan lupa hak notification baladap ban penmi dak sarkar jela khamtam hak bedai bat ke VDA kebadai ke pisa belas ngi kebadai ban kentiu arsin hak sisnam Kerbahak baya day pat bat ke kerta syong thaj jong ki Master Roll hapo 100% snam uba kru el pariat ulaong bahalor kene ke mat nakalyang menteri rangba undang pej banyak syua namar kadang don ke jing penkulmar nakalyang ki head of department avocado mentakan usia mula kod yangi bara pen ab yangi nado men semsnam marai samba tekajinga kendo menta kadai ka ba constructive ha because not not nama nagalyang chief minister u admit ya kata kaji jing slim man pentrai kam ya ka e ka biman te ka wai ne kata kalong ba usiam kaji keren ong hi ba kadon kaji talat hakaling officers Namar ba ka ibang ipan ka ibang kerpat kila don lupa gi notification gi order ki bala issue ke government kamtam hedging dai bat ke VDA pisa ka ba ki dai bat ki bala belasngi arsin sistem pada ke strike April bat ke strike October kini kala don lupa sementara ka siga hane ka ji kando ula adamet ka ta ka ji tolat mar Islam ban issue ya ka order mentaka ne ka bible belasngi ke jong April te kane kin sepen mi hagane ki sngi banwat Taka jinga day bat ka banta ka ba retirement age ka ba kaday ban siyang thai ki masterol ki bamdan ka jing siyo bamdan ka pension benefit financially halor ka ni ka dan jing kulmar ba ga governor la approve ajar kandai ba day ban siyang thai ki masterol hapo 100% snem namar kam dan jing siyo ta hen menne ki da ikren la pan jing shine un ka leng ka jong ong yi ka ni ka banta un examen un pet namar ba ka dan ka jing penkulmar had ka leng ki head of department Bagi day bag master de ban syong thai san pra namar ki don ki day ginong tray sorta ni ngaleng ga jong ira krensa chief minister baki master role ki day ki batray balas ni ki sel ki manlagas ni tama ga sarkar ka aisen chi bana master balai tray u yo pisa to ka silom lai tray udo pisa nagata ka da day government employees ta lor ka ni to ungun sa examen ng day ban snem ban syong thai ki master sa gawai ngi ong yu ba ka ki master kam don jing siyo anda ki syong thaj anak syong thaj ki syong thaj don jing siyo ino ka sarkar te hakalor kan ni to un sa ya karen bia hagini higi sngi un sa khat biang ka meeting haga bangin ya karen nang ta hajinga dai pat bat ka banta jong kini ki RCW ka dai ka baga sarkar meghalaya no banai December jong September adep ka syong kabinet ban review biang ia kata ka clear regular casual worker scheme kandai pun rio halor kan ni ka cabinet ka ladap ran ba ia kan ni ka scheme ka deban trai ka kumbagalo baro i master bla trai palat expression ka deban yo nang taga ba ladan ki vacancy vacan post itu ki bala long senior kum ki RCW kila deba shabak chung thai deban yo group di post ki pion chukida te halor kan ni te ong ba Uyatho ingi andang ya keren baru ang uns ai ben ke instruction kadon ka jing duna ka jing talat hakinong tray sarkar bat ki head of department ban pentri kam ya kani namar bakem dan ki rules mentagi la issue the rules nalorang taro kadon ka wai pat ka jing ba kinong tray masterol ha ka tanat jong kam department of textile ka taga mo horticulture ka agriculture ka bibig ka handloom kiyo tulog ki tray managasngi indre kiyo ka bainong chisna Temennya kerana you kata open date orang kadang saya kum kita. Wah, phone ki finance department, phone ki department kita terjangka textile. Dah bakut kila keren kadang sih. Tu pelpa ko jing sengau si orang ka kene kam dai banlong. Namar ka order ula issue ka por bolong kum chief minister ha ka sarkar barim ula ai ka order ba baro ki head of department. Kilai ban submit ki kapten jong ki masterol sya ka sarkar sya ka finance khnang ba kin ai ya ka fund allocation lai banai haswa ban kut bunai nang ta daw kendon gi kateng dong gi masterol hari din nang to pat kanya ka jisiyo kamdon ka jingduna
Talor kan ni temu ogam dan kacing betrai kam hok ikan ni order. Te negaliang jangu CM upan pau kacing siang dio halor kan ni. Nama gede uang bagi masterol gede ki pillar mentah. Inong irap ki bajantam na doki officers hado ki surap kan kita. Te kini kacingnya keren mentah kasingi kalong ba haji gede bat EPF. EPF kawai ka ba Government of India CM ula admin. Uang ba Government of India kalau ai ka order ba barra kinong try balance ni kalau government, negosiasi government dan private kita bankan tu apa EPF kalau Employee Provident Fund. Kini kita banyak nong di master. Te halor kini ukandit paham kalian padan. Kalian kajongi gila depth you gila pan I kajing tha bagan kalian jong commercial rate jong regional office room gila ai kajing tha so chief secretary nado nusnem balade. Te halor kini kabanta ki EPF te VDA kabagi day penteri kam next April kini barno kibagi keranta sngi uang ba up akini gisngin issue no instruction but ko order ya barno ki head of department bakin penteri kam hok ya ki ai ke baka sarkar ang baka department labor ka finance ka personal la issue man tahlor kini ke ro man in kaleng ka jongi ong yu chimesta they will implement hakani bra April lade gumle akuni bra April ila ito yung mentang ilong temporary suspense yung agitation jongi kung iday bansyong hamarkran tangga dawo kan lade umle apa ulu bunai April kajing hikan long habara ki district headquarters jong Meghalaya ki master kim bansi ki berita minong teri alam ai to uang ingi di sagini hini gisingkan mi teula entraso ya ki officers ki ba attach batu te baun kin follow ngibat ki la air ka di ong to ye tray lang ni kini kin fit te meeting kan sa long biang hakini ka last week jong April ni kermen ba ki ay ki bo April CM halor ni pedeng ro ikata ka jing ong ju ka dan ha ka dan ka jing duna jing talag tementa un streamline biang sa sisil ya barro department hajing day bat ki ba engage ya ki master bat ki way pat ki no tray ba last week ba jikata ka ha kadai ka jing sisa magagam ulaong ilapan i order kala issue na do banai July ajar apro order bagi department ki dai comply ban save ka pisa manlaw banai tahlor kani urong ukandit bante maga PHE department bat kate ka department textile kiyo tang sinjis na ka PHE kalong irregular agency kiyo tong try jong i master kumbalong manta ndan ka jing ito ang sarkar ne gidan pa chief engineer kana ta kada man un streamline na ini baro nagalang ka jongi kata gikandet na marhot kadon imat kadon ka gap ka communication gap ut CM bat kini ki head of department imat ba ki way pat ki bijing sel tho ka jongi bab kini ki head department ki comply tak hapo ka level ka jongi ndrei ban ya communicate halor kani kamle tekni kerpan hin mane ki karen chief minister bang ikram kando ye phi kom chief minister ikando ye phi kom in charge ka personal department but ka finance namar kini ki after league department ki concern bha ya ka welfare jogi tapi haben streamline ka personal but ka finance halor kani ka leka jingsa ka level law na ka level code kani ukandin ta ba ka kam tracker takani ka de jingsa ka de department of jong ka labor department ka dai ban pentrai kam ka labor code nama ka labor code na ka government of India na do banai November macam snem kala issue order ka parliament kala pass hang ni kam trikam tekani ka dai ka concern ka loka jongu minister bapai gari habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya